kalenong kabakhalay. Bat ngalayo iyaw merat klaw bakiyo no nagaduryaw, ubadan henyaw gi kle bat shipaw gi reng, bat halor kita gi reng, chong u, shipaw gi pansingat, bat halor kita gi kle, chong u, ki kerteng ka jeng kran ben belay. Baru tahu merat klaw, ya ubang ngalayo i, ola sriem yo labasa, bat ki kecat chong u, kom ki kecat dengim, bat ka shentur chong u, kom ka shentur sing, te utaw yak cakor, ola aiti ho u, yaka bor chong u, bat ika khet chong u, bat ika bor sinchar bakraw, bat ngalay iya ka way na kita ki khle chong u, kum ya ka bala penmong hadu ka banyap. Henry la pen khia ya ka jingmong yap chong u, te barok ka way ka perthai kala snopla yaw to merat klaw, bat kilay mani dam yaw to yak chakor, naba ula aiti ka bor sinchar chong u, haw to merat klaw. Te kilay mani dam yaw to merat klaw kidaong u ei u balong kum utaw merat klaw u ei u bala banyilet ma bat u te la ai ho u ka shentur ka bayal lap yaki ei ki bakraw bat yaki jingkran ben belay bat la ai ho u yaka bor sinchar ban sa jin saw pho arbanai te ula ang yaka shentur jong u ya ka ban kran ben yo belay ban kran ben yaka kerteng jong u bat yaka yeng kentang jong u bat ya kita ki basyong habeneng bat la ai bor ho u ban yele thma ba kita ki rekhoi bat ban chop no eki bat la ai ho u ya ka bor sinchar halor ka jaj bat u pai lang bat ka thlit bat ka kincha ben riu baro te kita baro ki basyong halor ka khndo kin ya mani dam yo u ki ba ki kerteng jong ki om shem la tho ha kata ka kitab ka jing em jong uta u khon lang brot yaw bala penyap lam mendang long ka perthai lada uno ru udan ka skor to on sngow lada uno ru uyalam raw u let hino ken syaga jinglong raw lada uno ru u penyap no da ka white lam ka daivan penyap no yo u da ka white lam hang ne don ka jing ya sha bat ka jing ngai jong kita ki rew khoi bat ngalayo iyo way pat umrat klaw u ba keu no nakata ka khndo bat uladon art liki reng basriem komi khon nang brod bat ula kren komu yak cakar bat yakata ka bor sinchar baro ka jong utaw merat klaw baning kong u le akhmat jong u bat upen bor yakata ka khndaw bat yakita ka basyong haka bakin yamani dam yaw taw merat klaw baning kong yaw bala pen khia yakata ka jingmong yap jong u bat u le ikidak khla bakraw kat ban pen hiar yakadeng na benang jaka khndaw hakmat ibriu te usyukor no ya kita ki basyong halor kata ka khendaw da kita ki dakla ya ki bala ai bor ho ban le hakmat uta umrat klaw uda ong ha kita ki basyong halor kata ka khendaw bagin thau dor ya uta umrat klaw ubala yo ya kata ka jingmong da ka white lam bat bala yo im penban bat la ai bor ha u ban ai ka men sim ha kata ka dur uta umrat klaw ba kata ka dur uta umrat klaw kanda yo kren ru bat bakan yok penlong bakat kiban om mani dam yaka ka doru ta merat klaw on penyap no yaki bat u penlong yaki baro yaki berit beran ru bat ki bakrawatri ya ki beru spa ru bat ki badok ya ki balaj lu ru bat ki mraw bo on bo haki yaka dak halor ka ketika mon jongki lane halor ki shalang mat jongki bat uno ru onam la ban thiet lane bande henrai tang uta wadan kata ka dak kata ka kerteng hi uta umrat klaw ken lane kata ka jingkhen ka kerteng jong u hangne don ga jing start uta ubadon ga jing shampang ton khen ye kata ka jingkhen uta umrat klaw namar ka long ga jingkhen ubreu bat kata ka jingkhen jong u ka long henriu spa henriu pau henriu